kubor nakaslem jong unongsan hima. Ha kajing ede bat kajing mi kilat tai kubor bat ki social media. Ha kini kita yo bat kini kisngi ke baladem. Lang bai ba bajom bat katu kan engut ki brio. Ande nakaliang jongi kom ka blok jong ka mau tharisan Kongres Komiti nyim don jing tip syapang kanika kubor ka bak penmi ba bajob ni sudon ka jing tip ba iwan syapo ka ke syapo kansi dari ngibus ngoburam ru ye ba ude UMDC jong ka kongres dende ka ba panlongo kalomba kum UMDC jong ka kongres habawan syapo kinong kitkam jong ka parti kongres mau tharisan ne ilayat lait no yakinong kitkam jong ka blok komiti jong ka kongres barokai te ngis ngolongo hadu kata-kata ajing sang ikwa hiyau MDC jong ka kongres ban penklan ya ka mau tharisan jong ka blok kongres te henry haba iklemwan pat ka blok ngi hlor kane ngim don jing tip marka blok hi barok kawai kam don jing tip te ngayo i lang ba gitu kilat patai kubor bai ong banyale na po mau tharisan kala pansa ha ka jing longo yengi kinong kitkam namal nadu ar hajar arpoi ter hadu menta namar ba nakaliang jonga kemur ngabat kum organizing secretary jongka parti kongres mau tharisan te hapo ka blok mau tharisan te nadu presiden jongka blok mau tharisan by presiden jongka blok mau tharisan general secretary ba pi korba jongka blok mau tharisan balaya kunteng ya ka MLA ha ka baladem nang ta bat ki member berokhoy kidon ha kajing ya teli kamdon kajing ya pai ya pra rangkat bat kini ke office secretary jong ka blok mau tharisan tiande kane ka blok mau tharisan kadon ru ya ka presiden jong ka mahila by presiden jong ka mahila ka secretary jong ka mahila bat ki member jong ka blok mahila kongres mau tharisan kidon hakajing sitali hakajing de ro bat ka youth kongres mau tharisan nadu presiden jongka youth kongres nadu general secretary nadu kimambar barokhoy kidon hakajing tali te hakajing de bat ka taka election ka banya khoni ba bajob nakaliang jongi ka blok ngim don jing tip bat habai wan ro chakan chi ro ipenlong ya ta meeting i ngisotenat bau de UMDC jong ka kongres tang baka pelongo kolong ba uyai la yakinong kitkam bahakmat jong ka sang kongres te kumbalak no katu kane kamdon ka jingya pat ka jingya pra hapo ka kongres kumba ka kongres mau tharisan lang ba kini list trikam ke badon hangne bat kumju ro yakini kinong kitkam jong ka blok kongres 8 schem nado ka district bat 8 schem ro na po MPCC te kini gede ki list ki bade kinong kitkam hakmat jong ka blok kongres te kamot ha ke jinge de bat ka blok kongres kolong ba office ka bangila pentrekam nado snem ar hajar khat khandai ar pho hado ar phoi kamot ka office ka trekam be cha kumno ban penklan yaka parti kongres hapo ka mau tharisan konstituensi